Parlok barok kalong ke ka basngosi hadu kata-kata banyo iya ka wei ka video ka belengkot tang kumbalai po second AI ka bagi beriu kala idet pen kam kaino wat hakapor bagi syakri jong ubelai kiduai hakmat jong ubelai wat lang lalong ukrista ndrai ngamla ban syak lane ban syus ngap abayo i bagi beriu ki badai ki kasi jong ihi ban penlong kam kai bat ban pentok briaya ka jing duai ka bagi syakri jong ubelai ki duai hakmat ubelai menta tungin nyapet kindiat ya ka nega video dah ka jing sengusi ka bajuar hadu kata-kata Hakipon shua mengapat kwa melang samla ngadang kwa bang station kil shua oh kidan bun ki te samla bang ailan hi na shadin na chakmat na chakadiang na changamon ndre mentapat ndang lamut belang samla no ladang ayat hasurok makna watang ka we ka sauru kam tre ban wiar oh pra samla pyar ki dek dek dil ki patek jing i la palat men sim masasat ban yo ya kataru ka juat kani ka rukam le kan ompen sengosi sadia tang ya ki syakri jong ubelai ke baduai henrei kane ka rukam le ka bakum kane ka pen sengosi ru ya ubelai kum ta kum ka jingken tu ya baro ki parado parasnan ngila bandai na kano ka ken hun niam lane ken hun jingai henrei ngimdai banle kum kine ki jat video ki bakta ya kalong beriu man beriu ya ka jingat jengki para beriau bad ke bakta ban pensusi ya ubelai rukum ju shwa ban idet kam ka ya ka no ka benta ngidai ban perkat arsin arwat yo ba kakta ya no kum ta khnang ban om kta ya no kam tam e ya ka jingle jungi ki ba pensun kum ta khnang ban om kta ya no kam tam e ka jingle jungi ka pensno si yo belai ngide ban kiar na ka bakum kine ban ngide ru ban long ki buriu ki bakla bomon ban om pen tho bria ya ka jing duai ki syakri jong belai namar ka jing penlong kam kai ka bakum kine kamut e bangi penlong kam kai ya ki do ki riu duai henrei ngi penlong kam kai yo belai kum tangi de ban long ki ba husiar kenang baga jing em jangi kan lang ka bajab ha ka jing ai jong ubelai